Ya pi simen ban pet ban pikir ya ime ijong pi ya ipara khaddu ijong pi ba ya i hinman kan thai ba ya ki khun ki jong i kolong ke kaba kong san palat nak mentah jong pi balai ba hek pi kalong gum ni mentah hadin ba ngala long MLA hadin ngala trei ki kam babon ki kam bala trei ngala khambet khambiang ga jingim ga jonga te ngayu i pade hinmen jonga pi sudie dokha hapo surok ti don ikun maki don kun yongot te lada mangaru ngam ai ktilang ktiga mon ktiga diang ban kentiu ya ga jingkuli ga jongki ban bangkiru bakin kiu ga jingim jongki ya damar taga daw ngaju ong ba arbor malada ki kon jonga ki long ki bet ki biang ki persa jongar ba di long ki bet Himi nakaseng BJP balik join caka kongres. Naka kongres pilet pat ban penyeso bat ka BJP biang. Kedon yu hapo ka BJP ka bakring ye pi hado kata-kata. Lalu basdang yu i baga BJP ka wan batray ba bat syakri nang tajong pai. Balingim yu i ba kindon bun kita ki nong mi khamat bat ki pat ba lesi ki ban kershan ya ka BJP. Meghalaya hi ga diga Christian state. Te don katu kat ni jengja ki baja persya ya ki Kristan haki we pada ki state apori India ke jongi ya ka ba ki penjengai ya ki nong tebot dan ki penjengai ya pada ki brio man persyan ya ke BJP.